a delegation of the Federation of Rewarmingi Local Dorbar had met the Minister in charge of Family Welfare Department, Paul Lyngdoh, today following his statement about Pinorsla being a drug hotspot. Speaking to reporters after the meeting, a member of the Federation, Edmund Kongai, informed that the statement made by Paul Lyngdoh was in relation to seizures made from the Pinorsla region in the year 2022. Kejiwan kejikendo kejongi ya iba Paul Lyngdoh iberi Menteri Ketenaga Social Welfare yang keserkar jela Nagaland Federation of Rewarmingi Local Dorbar hadin bangila yoi ya ketuka kejingkran Nagaland yang nei Nagaland i Minister yang keserkar jongi iba Paul Lyngdoh haka ateri ku benai jun haka ba iong ba ka Pinorsla kadai ka wai ne preng ka hotspot ka ba kenrai kinong di drugs bat kinong kai Tenagaliang jongi ki kenhun jong kinong yalam ha ki sinong hakirat boper jong kathain riwat Pinorsla berkawai daga jing sukhia bat snow kit kli yala ka jong kathain riwat niwan ban kendu ya i minister jong kani ka sarkar MDA ka pamenta office trikam ka jongi ban pan ka jing shai bat ban identify ya kanu ka jaka lani kanu kaba kilap Nagaland ka police department ban Nagaland ka sarkar ya ka jingdon jong kinong di drugs bat kinong khayi hakni ka thanjuwa ka jongi te Nagaland jongi hadin bangila ya kendu ya iba Paul Lyngdoh iberi minister jong ka Ketenaga Social Welfare Department ila ben batai ila ai ru kini kikot ila batai ba kaladon teng ka jing ka case apa Pinorsla ka jing camp drugs ha bena hausnam uba hausnam arjala kuat di Nagaland jongi pat miso kundit ba hadin bangala ya pun ya ka police department hadin bangila ya kerana policeman yang impat judon ka case habidi bat ka jingkem drugs andang ila ya syong menta ba di minister ni yoi ba ka jon ka deka jingkem ya ki nong kai drugs lani ki nong di drugs hapo ka thain Pinorsla hau benai Oktober haus nam arajar poa di Nagaland jongi ka Federation of Rewarmingi Local Dorbar ni wanda ka mesim basokia balese ila ai ru ka jingbot habidi bat i minister jong ka deka Social Welfare iba Paul Lyngdoh sautli ki pon nilai naga banta ban aibor no ya kisnong bat ya kiseng samla ki senglong kubi ban pet ngor lang habidei bat ka sukasan bat khamta me ban thau ya ka village task force committee ringkat bat ka citrai lang jong BDO bat ka police department tengila ai ka jengmot ha i minister jongi habidei bat ka ni ka memorandum ka bangilai kendo menta ka sngi bat nang ta shishu ka baar ka long ban penlong ya ke jing lap pai ba man laki sinong ki school ki yo nang bang pen su thu ik pai ba ka jing kta ya uni ukenja jing di upama na ka banta ki samla ki jongi kumong pi papo Pinorsla bon ki samla ki ba ki wan na kalui ngong san ka badu tela de jia ba sakta uni drugs kan de ke jing ma ka bakrau ya ka tahan jiwar ke jongi na man po drugs i utip ba dei tang bo ong ba ki di inrai upen maru ke imlang salang police case papo Pinorsla ka don lingba ka jing syakam lightly ki case apa Pinorsla police division Pinorsla police station ha ko benai Oktober asna marjar ko tingi yoi tingi empat yo ban puli bah ki report dengan try ki sinong ki mention betang ya ka police case badi apa Pinorsla police station